Ka Khasi Student Union hynne ka sngi nyngkong ka la pynlong ïa ka jingkynmaw burom da kaba buh syntiew ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 26 jong Bah Bull N Lyngdoh, uba dei u President barim ka KSU. Ïa kane ka jingkynmaw burom la pynlong ha khmat u mot sah kynmaw jong Bah Bull N Lyngdoh, kaba don ha Malki Shillong, ha ryngkat ka jingdonlang kiba ha ïing ha sem bad ki paralok parajor jong utei u rangbah bad u nongïalam ba shitrhem ka KSU. Shuwa ban sdang ka jingïalang, na ka liang ka KSU ka la pynlong da ka jingsngap jar ba 1 minit kum ka dak ban burom ïa u Bah Bull N Lyngdoh. Mynta ka KSU Mawlai Circle, samla Spandor Sing Lyngkoi, Nongrum. Samla Mynta ka KSU Nongthymmai Circle. Kumba nga ju kren barabor, ngi donkam ïa ki sngi ban bynta ban pynkhlaiñ ïa kita ki aiñ trai ri. Namar balei nga kren ïa kata? Ka pynkynmaw ba kane kajuh ka issue kaba mynba u samla Bull u dang long u nongïalam jong KSU la sawa kata ka issue inner line permit. Hynrei u samla u shym la don shuh ka sla jong pyrthei. Kane ka issue ngim shym la kum ka jaitbynriew ngim pat shym la ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ki sorkar ki leit, ki sorkar ki wan. Ki myntri rangbah ki leit bad ki myntri rangbah ki wan. Hynrei haduh mynta ngim pat shym la ïoh. Hooid, na ka liang ka sorkar jylla da mynshem snem, 19 tarik jong une u bnai mynshem snem, ka la pass ïa kata ka resolution. Hynrei sa tang katto katne sngi sa kynjoh shi snem thik, kaba sngewsih ka long ynda la dep phah ïa kata ka resolution sha ka sorkar India, haduh mynta ka sorkar India kam pat shym la dep ban pule ïa kata. Katba ïa ka jylla Manipur mar mar khlem da pynslem mynshem snem hi ka la ai ïa ka ILP. Kane ka pyni shai ba ka sorkar India imat kam ñiew ïa ngi ki trai ri trai muluk ngi kum ki nong India. Da ka sorkar India ka shim ba ngi dei ki shi bynta ki dkhot jong kata constitution jong ka ri India. Ka sorkar India ka dei ban burom ïa ka sur jong u paidbah hapoh jong ka jylla. Ka dei ban burom ïa ka sur jong ki 60 ngut ki nongwei khmat ba ki la shim ïa kawei ka rai ban pdiang ha ïing dorbar thaw aiñ da kawei ka rai, kata ka long ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh jong ka jylla hi baroh kawei. Te hadien ka jingkuman bad ka jingbym shym la pyni ki dak ki shim ba ka sorkar India kan kohnguh bad kan sngap ïa ka sur jong ki paidbah hapoh ka jylla. Bad hapdeng jong kane ka khlam, na ka liang jong ngi kum ki khun seng bhalang bapher bapher kiba don hapoh ka jylla, la pyni la ka jong jong ki bynta ka jingbym sngewhun, ka jingpynslem jong ka sorkar India. Na ka liang jong ki KSU ryngkat bad ki seng bhalang, ha ka wat kaba nyngkong ki bnai ba la leit, ngi la pynlong kata jingshong kloi mungor ha ki district headquarter bapher bapher ban pyni kum ka dak ka jong ngi, ban pynsngewdiang sorkar India lyngba kita ki 60 ngut kiba kin ju kren barabor ba ki dei lynti jingkhang noh shapoh nongbah Delhi ban wanrah ban wan phai shapoh ka jylla da kawei ka sur, kata ka long ban ai khublei ne ban pynrah ban rah da khubor ba sorkar India ka la kohnguh ban pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei haduh kane ka khmat kaba mynta ngim pat sngewthuh sngewthaw shano kane ka lynti kan ïalam. Bad dei halor kata ka nongrim, na ka liang jong ngi ki seng bhalang ngi sngewthuh hapdeng jong ka jingeh kam dei kaba suk ba ngin rai ïa kino kino program jingkhih ha kum kine ki por. Ka jingban jong ka khlam, ka jingjynjar jong ki paradoh parasnam ha ka ïoh ka kot, ka jingdukok jong ki samla pule ha pule puthi ha jingbud jingpyrshang ban khanglad ka khnam kane ka khlam kaba la pynjynjar haduh katta katta. Hynrei te ka mynnin ka sngi ka 5 tarik, bad shi, na ka 5 tarik mynsngi Saitjaiñ, na ka liang jong ki saw tylli ki seng bhalang ngi la sdang biang ïa ka wat kaba ar da ka jingïakhih kaba jai jai, kaba thang ïa tangshop jong ka sorkar India, kumjuh ruh ïa tangshop jong ka CAA hangthie hapoh Ri Bhoi District. Bad mynta ka sngi ka don ka jingthang tangshop hapoh West Khasi Hills District. Bad ha kine ki sngi ban wan ka sa don ter ter ha district headquarter bapher bapher. Bad ba khadduh ngi sa pynlong hangne hapoh nongbah Shillong ha ka 17 tarik. Kata ka dei ka wat kaba ar ba ngin shim. Bad lada kita ki jingpyrshang jingïaid lynti ki jong ngi da ka lynti kaba jai jai, ïa ka sorkar ne kam shah shkor, ne ka sorkar jylla ka dang pynslem ban pynurlong noh ïa ki khyrdop talasi mynder ha bynta bapher bapher jong ka jylla baroh kawei. Ko ki samla khamtam ki dkhot jong KSU long kiba la khreh ka lynti ïaid ïa lehse ha u snem ba thymmai kan dei ka lynti ïaid kaba jwat tam. Namar nga la kren lypa kine ki sngi ong, lada ngim pat ïohi ïa ki aiñ ki kanun kiban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ngim banse ban pyntreikam hi ïa kata ka ailad jong ka jaitbynriew. La mih bud pat ka sur, nangthie napoh Secretariat ong ban ym ailad ïa ka hur tieng balang ban shim ïa ka jong ka aiñ ka kti. Hynrei ei kumba kwah ban buh jingkylli kine ka step ka long, lada kita ki nongpyntreikam ïa ka aiñ ki ïohthiah, lada pyrshang pat ki samla ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ki ong nai shim ïa ka aiñ ka kti, wat leh pat ïa ki kam be-aiñ. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi khamtam ïa phi ki samla, nga sngewthuh shai hangne kan sa don kiban pynsngew ïa kane ka jingkren shapoh ka tyllong shkor jong ka sorkar. Bad kata ka long, ngin ïai bteng ki nongleh be-aiñ ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Namar khamtam ki samla nga sngew ban kren khamtam ki nongïalam jong KSU, ka por ba ngi im ngin ïoh tang shisien, bad ka jinglong samla ngin ïoh tang shisien. Ngin ïa pyrshang ban leh kano kano ka kam kaba bha tam na bynta ka imlang ka sahlang khamtam na ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lynti jong ka KSU ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei ha kaba 26 snem mynshuwa. Une u samla, u nongïalam baroh jong ka KSU, u la khapbrip la jong ki khmat bad la leit noh na sla jong pyrthei. Hynrei ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka ktien kaba ong, ki riewshlur kim ju ïap, ki kam jong ki ki ïa im bad ki ïa kren briew na kawei ka pateng sha kawei pat ka pateng. Bad dei kita ki kam kiba une u samla u la pyrshang ha ka por ba nang long kum u nongïalam jong KSU, da ka jingkitkhlieh, da jingshitrhem ban mih shakhmat ban ïada, ban ïaleh pyrshah khamtam ïa ki bor kiba na shabar, kiba pyrshang ban klun jubor ïa ka ban long knieh jubor ïa khyndew ka shyiap, khamtam ha kato ka por ka don ka jingpyrshang ban knieh jubor ruh wat ïa ka synshar khadar. Ka pynlong pat ïa ki samla ban thom ïa kita ki rai eh rai dam, bad haba ngi pyrshang ban pule, ban tih bniah ïa ki story mynba une u samla dang long u nongïalam jong KSU, nga sngewbha ban ong ka long ka lynti kaba jwat, ka long ka lynti kaba khuh ruh khuh ram. Hynrei haba ngi mih shakhmat ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, khamtam ki nongïalam jong KSU ha kylleng jong ka Hynñiewtrep, nga sngewbha ban ong ngi hap ban long kita ki nonglen lade na ka pateng kaban sa khang. Shibun ki jingtynjuh, shibun ki jingeh ngi hap ban ïaid lyngba, hynrei ban tip ba kita ki jingpynterha, kita ki jingeh ba ngi ïakynduh haba ngi ïaid lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki long ki mawpun bad ki nongai mynsiem na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Ngi sngewthuh shai haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, kaba khmat tam ka jingshah pynterha, ym tang kine ki sngi, wat ki sngi ba la leit noh baroh. Ki nongïalam bad ki dkhot jong KSU bunsien ki hap ban rung ha kata ka skulbah, kum nga ju kren barabor, ne ka along bad ki aiñ bapher bapher kiba ka sorkar ka pyrshang ban pynngat bad pynpharep da kumne da kumtai. Hynrei kita ki jingpyrshang ban pynbun jubor ïa ka sur jong ki samla kiba ju kren na bynta ka khia ka shon, ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki long pynban ki jingthrang bad ki nang pynsatar shuh shuh ïa ka mynsiem ïaleh kumno ban thom ïa kata jingeh. Katba dang biang ka por, katba dang biang ka rta, ban ïakhun pyrshah na bynta ka jingbit jingbiang, na bynta ka shong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nongïalam barim ba da pynkynmaw ïa kaei ba ka sorkar India ha kato ka por ka pyrshang ban kynnoh ba ki nongïalam KSU ki nongthombor bad ki nongïaleh pyrshah ïa ka sorkar India. La kha beit ïa kata ka story ha ka mynnor ka ju kren ha kine ki sngi. Phi ïohi lyngba ki social media ki kren shaphang u snem 79, ki kren shaphang u snem 1987 ter ter. La don ruh ka jingkynthoh ha kine ki sngi ban ong ba ïa KSU la dei ban ban noh na kheiñ be-aiñ noh. La don ruh kiba ong ba ka dei seng kieng atiar, ka seng ki terrorist. Hynrei nga sa ei ba nga kwah ban kren ha ka step ka long, jia katba jia, long katba long. Ngim shym la kieng atiar da ka suloi, ngi kieng atiar da ka snam, namar ban sait ïa ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Ngin ïai long ki terrorist, ym ban thombor ïa ino ino. Ngin ïai long ki terrorist ban ïakhun pyrshah, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Ki jingpyrshang kiban pyntieng pynsmit ïa ki samla ne ki sngi, ki shyrkhei haduh katta katta, khamtam nga ïohi ka don ka jingpyrshang ban pharia da kumne kumtai ïa ka ri bad ka jaitbynriew bakawei. Ka kyrwoh ha kane ka step sha ki para ri ki para dkhot jong ka jaitbynriew bakawei, hapdeng kum kane ka saw ka sien, hapdeng jong kane jinglyngkar jong ka ri bad ka jaitbynriew bym shym la don ki aiñ ki kanun kiban ïada ïa ka jingrung kyrthep ki briew nongshbar. Nga sngew ban ong, uwei pa uwei u nongshong shnong bad uwei pa uwei u dkhot jaitbynriew ngi hap ban shim la ka jong ka jong ka lyngkor bad kata ka long ban peit mo, ban ïada. Hapdeng kine ki jingkylla kiba bun, nga sngewkwah ban ong ïa phi ba ka nam, ka kyrteng ka jong Bah Bul ka ïai ïeng rasong, kam kylla. Bad kan ym ïai kylla, nga ngeit ïa kata. Ka don ka kyntien ngi ong ha ka ktien Khasi, im ka kyrteng sah ka nam. Bad u Bah Bul hi la pynim ïa ka kyrteng jong u, pynsah ïa ka nam jong u na ka bynta ki kam kiba u la leh, na ka bynta ka jingprat lynti jong u ban pynkhlaiñ ïa ka seng Khasi Students Union. Ym tang hangne ha ri Khasi Jaintia, hynrei shaduh kiwei kiwei ki units ruh kiba don ha ki khappud jong kane ka ri Khasi Jaintia jong ngi. Nga sngewkwah ban kren tang khyndiat namar nga tip lehse ki nongkren ki bun mynta sngi. Te nga sngewkwah ban kren khyndiat ka jingïaid lynti jong nga bad i Bah Bul haba ïadei bad ka seng KSU. Te hadien ka jingïakhih u snem 79, nga dang shong skul tu ka por. Te ha u snem 1981, ki la don katto katne ki nongïalam jong ka seng, shu ong noh, kiba la ïa wan kai sha ïing, ngi ïa syllok ha kano ka dur ba ngi lah ban pynkhie im, ban pynkhlaiñ biang ïa ka seng. Namar ba hadien ka jingïaleh kaba shyrkhei ha ki por u 79, ka la don ka jingtlot katto katne, ka jingpynïaid ïa ka seng. Te dei ha kata ka por ba ki la mih kine ki nongïalam, ki jong u Bah Robert Kharshiing, u Bah Bul Lyngdoh, bad kiwei kiwei kiba lehse ngam shim por, ngam kwah ban shim por ban jer kyrteng hangne. Te wat u Pa Syiem Laborious Syiem ruh, tu ka por nga kynmaw, u da long disciplinary secretary jong ka KSU, Bah Greenwood Wankhar, bad bun kiwei kiwei lehse kiba dang don ha kane ka pyrthei, don ki bym don shuh ha kane ka pyrthei. Hynrei ma kine baroh ki la aiti shisha. Kumba kine ki nongïalam kiba mynta, ki jong Bah Lambok, ki jong Bah Dani, bad ma phi baroh kiba dei ki dkhot jong ka ri, kiba dei ki dkhot jong ka seng, ki la ïa aiti. Namar haba ngi shimti kine ka kam, ngi hap ban sngewthuh kawei ba hap ban aiti. Ngim lah ban leit ban ong shane shatai ba hooid ngi la leh kumta, ngi la leh kumta. La dei ban sngewthuh lypa ba haba ngi shimti kine ka kam, ka jingaiti ka don ha khmat duh. Bad kata ka dei kawei kaba u Bah Bul u pyni nuksa ïa ngi baroh. Ha ka por ba i Bah Bul i long u General Secretary jong ka seng KSU, bad hadien i long kum u President jong ka seng. Kawei kaba nga lah ban ong ba ha ki sah ki matti jong i haduh kane ka sngi ba mynta, ka dei ka jingaiti met bad mynsiem ban pynkhlaiñ ïa ka KSU, ban pynrung ïa kane ka jingïeit jong ka jaitbynriew ha ki thied ki jaw, ha ki thied snam ki jaw jong ngi, ha kawei pa kawei ka kyntoit jong ka sor Shillong, ha kawei pa kawei ka kyntoit jong ka ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Bad ka jingleit tur jong Bah Bul ha tu ka por lei ngan ong phi ym don pisa sha. Bun ba shu ïa contribute na lade khyndiat nsoit katba ïoh. don ki paralok parajor kiba shu ïa ai ba sngewieit. Te hynrei hapdeng kita ki jingeh baroh khoit, ngam pat ju i uno uno u nongïalam jong ka seng KSU. Lait noh ngi ba mynta ke. U ban leit tur kumba leit tur i Bah Bul. Wat ngi ruh ngim lah re. Ngi ngim lah ban ïa bud. Ngi lah ban bud dien tang katto katne hynrei teng teng da don tang ar ngut ruh leit la ka leit beit. Teng teng da dei tang marwei ruh leit la ka leit. Kham hajan. Te ka long kaei kaba ka nuksa kaba, ka long ka nuksa kaba u Bah Bul u ai ha ngi bad u pynneh ha ngi ruh. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam nongjop sha ki samla kiba la jop ha ka jingïakop thoh poetry.